jingpule na ki kam jong ki apostol kalanong kabasaw kad khod khatlai hadu arpui kirang ba kata kador bar kilalingo ngan ban yo I kadno u Petrus bat yo anes kishlur bat bantep ba kilalong ki briu ki bam don jingnang jingsat a kila snguthu hangta ba kini kilalong kilok chong u Jisu Henry omshim don a ba kila ban ong namar kila yo I ya ba la penkoit ba u yeng lang bat u Petrus bat u yo anes kumta kila phami yaki na kamra dorbar bat kila stang ye site nia para maki nginle ayu ya kini kipriu kila ya keli man la ubriu ubashong ha Jerusalem ulabna ya kani ka kamphala ba kila le pan ngimla banlen ya kata Henry bakan om priang shu hapdeng upat tongin shu maham ya kini kibriu pakim bed ban kren shu hanu ha ka kerteng u Jisu kumta kila khot biang yaki bat kila bidong ting pakim de ban kren ne ban hikai ha ka kerteng jong u Jisu Henry Petrus bat u Yohanes kila jubab yaki do bishar hi maphi kanu kabadei hakmat u Blei ban ko ngu yaphi ne ban ko ngu ya u Blei ngi dingim la kabum klem kren shaphang kata kaba ngi hi ngi la yo I bat la yo sno kadorbar kalamaham khamting shu yaki pat nangta kasapelat no yaki kim yo daw ban penchitom yaki namar upai baro ubayaro suda ya Blei na kabenta kata kabala jia ktien jong utrai kasam shispa khatra gar khod iway mat khat saw hadu arpuway to ai ngu ya utrai naba ulong ubha naba kajing I chu u kane chunom utrai ulong kabor bat kajing ruai jonga ulalong unong pen im jonga hasngam kiyari sa jingjob ha ka ying jan ki riungen kakti kamon utrai kalale ki kamba kakti badon bor utrai kala job kakti kamon utrai kalale ki kamba ngan om yap Henry ngan im ngan yalap ya ki kamba utrai ula simpat ting yanga Henry om shem la IT yanga sha ka jingyap do pli hanga ya ki kherdop ka temple ngan wan rung ban aingu ya utrai kane ka kherdop utrai tang ki bahok kin yo rung naka ngan aingu yame pame la jubab yanga pame la long unong pen im jonga ka gospel kat kum u Marcos bukhut kalanong ka bakhat Henry ka dukhot khendai hadu khat san anda u Jisu ula mi pat na ka jingyap dang step ha ka sngi ningkong jongka ta yo ula pau ningkong ha ka Maria Magdalena na ka ba ula be henyongut kiksui kala lek yathu ha kilok jungu kidang ye yam snow si bad haba kila yusgo pau dang im bad bakala yu I ya u kim shem nget yaka nadien kane u Jisu ula pau ha ka wei pat kadur ha ki arngut na ki senran kat ba kidang yalen shanong kindong kila let phai ban yathu ha ki wei pat Henry kita kimtre ban ngen khadu u Jisu ula pau ha ki khat wei ngot ki senran kat ba kidang yabang ula mai ya ka jingbam nge chungki namar ba kila pen dukhi ban nget ya ki tu ki ba la yu I ya u hadin ba u la mi pan ula ong haki khi len satla kaparthei patu ya lap ya ka khubor babha ha ki jinthau baro ka gospel jong utrai